Haka kerteng, ukapa, badukun, ba umsim, bakut, amen. Tunginya duai, hau beli utrai kenrat unang bu unang tau. Yangi iwe pa iwe. Haman la ka yeng kasem, ngi ai ngu ngi ai dem. Ya u, halor ki jing ai ki jong u. Kaba ngila ban benta, biang haka ni kapor. Banyak peliu jing bat uble utrai kenrat, ya ke kaba. Ngila le, haka jing ka jong ngi. Hakinu kipang kiba ngiyat ke benta bat hakinu kibenta kibangila pensosi ya uble try kenrat hau kedan kejing map hau kedan kejing isen bat hau kedan kejing ai baro kebangi pan kebangi kerpat jupin du kata kejing kermen kebangi duai sya uble try kenrat ngangit scam ba kejing duai kejongap kejong pi ki paralok parajor ki basngap ya kani kejing duai ngangit ba pidon borobor ha kejing yada kejong ublei utrai kenrat ha kisengi bat ha kinu ki por ba pitre pikta ka ba pia ya kalenti wangel ublei utrai kenrat ula wanda wan ker ya ki baro ka ba pia ha padeng kejing syai jong u Jesu Kris bat habangi duai syau ublei borobor usngap bat usngop sen ya kejing kerpat kejongi kebangi bak perthei ba menta kaladap borobor da kikam ki baman da kejing sensyar kikam baman haman la ki jakam kebapila banyo kaba pipule bat pisngap bat pipet dalaki kemat Henry hatu kejing nget kejonga kejong pi kadan lalendet bagi don ki basyupen kejing pentame jong ubaman keba pilanget bat pila pensapriang ya kubor keba bakala hoat ngiru ngila jule ya kata keba ngim yo bat ipen priang ya kubor kejing bakala bat kawan hagijing sensyar jong baman kani baro kalapen melin yang ya pi bantap peluk da kejing snew sudah hakani kesela perthei kumbangi yo hakini kita yo kini kisengi ke balaja hakawe ke shnong haka west jantia haka shnong bukro keladon kajing sosi kebapen ketang ke bensim yaki wei kebangi ngimtip ndai uble utip kambha banyaki ke ibaro bat kila du yela ka bensim jongki hinrungut na kitu ki long yeng ki bakim poi perkhat bak kimi tang step bakin let shaki kam ki jam Henry ubaman ula budin yaki bat ula trap bat penyap yaki hatu kani ke jingyap ke jongki kalong ke bakhut ni kalong ha ki baro ke jing penyak ke jong ublei Henry tang ublei batip ya kita ki baro bat kum juru kejing ya kejing kejongi kabangim tip kabala shangin ja yu Henry tongin pai sha ublei ba ublei unyada hanga happy da kejing duai da kejing kurpat sha ublei try kanrat upan sngap ya kalong yeng kejonga kejong pi bon pelat na kitai kejing sensyar jong baman hakaman sim haka yeng kasem ki kon kristan baro bat kani kalapen ru kawe kejing sensyar jong baman hakani kasla perthei hakinong sensyar khadar haki hima kisima ularung bat ula shong haki bat ula pen shoy bakin le de kikam jing sensyar jong kikam baman hakani kahima kasima hakani kejela jong kari khasi kejongi kabangim poi perkhat nakisnem kilayat bat kilatap pelup daki kam ki basnew daki jing sensyar ki basnew bat ngilayo ba kejing le jong kejing penyak jong kani kasla perthei
kalong ka ba penyat deki kam bakla sudah kajing syapen syoi hanga hapi baro bat kalapan por da kajing sniu hakelenti kisingkieng ke bangi yo I da kajing yalan tem yaki para brio bat kalapan I kata kajing I ben hakanu kajing pet sniu ki kamat bat kajing snap kishkor ki babakala kalapan long shisha ya kata kasngi kamiet ba omdan jing chong sengan shu hakanu kasnong hakanu kalong yeng kalong sem henry habangi duai sha ublei bo ubtang ublei shisha ubas ngap ya kita kijing kerpat kejongi bat ngilayo I hakini kisngi kalawan kejing sawa kalawan kejing ter kalawan kejing tang kalawan kejing sir hakilenti kisingking bakinyat kinyeng bat gumjuru niju perkat balasai kejing ja kanwan kejing suk kanwan kejing kermen hangi iwe pe iwe hatu kalong sisa kata ladagiyat kalenti hakikam ke bam ilong baginyat da ka bangile hakikam babakla hatu kani kalong sisa kata kalenti ke babha bat lada ngi kibriu ngi yo I baka perthai kalawan borobo da kajing sniu habamdan shu kajing yashong shngan iwe hatu kani ka perthai kan long sisa ka basong suk ke bawan ra borobo ya kajing jingkemen halada ngili pha shiyeng kandan sisa kata kajing tia kebangi tia suk kebangin tip kebalasai keban wanja kumno omdan bertip kita ki baro namar ngiyo I baro sisni kiwan tangda kejing sensar jong bamman kani kapelong bakinong yalam jong kani kari kilale sisa kumta kim snap shu ya kata kejing kerpat nakawe shakawe kasnong baki kwa sisa kinong yada habangi shania hakinong yalam Henry kelawan pat kongpong da kejing sensar jong bamman haki pat kani kala pen I ya kata kejing iben kejongi ba kim sngap ya kata kejing ai kata kabor jong ublei haki bakin sensar khut hakani kejela nda kim shimla le ya ka ki hukum jong ublei bat kilele ya ki hukum jong hikam jong ubamman kani kalapen I hakini kipor ba omdan shu ka jingshong shngan hakanu kunu kakam kabangi trengi kita bat kala pelong sisa kata kajing du nong jongi ya kata kajing im kabangi perkat bakan wan kajing im kababaha Henry tangha utrai ubangi shania skam ba ule ikikam kababaha ikike e baro tungin puli ya ko gospel naki kitab kajing penpau kalenong kaba khat phram kaba ong hadin kini ngalayo I sa weipat wangal balawan yar na beneng ubadan kabor kabakharau bat kaperthai baro kawai kalasai da kaburam jong ula perta da kasur bajam uong lakelon ka Babylon bakrau kala kelalong kejaka shong jong kiksut kejakari jong manla ki mensim bamkhut kejakari jong baro kisem jaklia bat kibais ajmet na babaro ki jaj benriu hasat telak keperthai kiladi
ya kawan jong kajing throw kajing auria jong ka bat kisiem ka perthei kila ya le auria bat ka bat kinong khayi jong ka perthei kila ruspa da kabor jong ka kam auria jong ka nangta ngalayo I sa kaweipat kasurna beneng ka baong mino nakani kopa jonga khanang ba phin yo benta haki pop jongka bat ba phin ngat lang haki khlam jongka na ba ki pop jongka kila kot shadu ka beneng bat ublei ulakan mau ya ki kam dekat jongka tu siu kaliang ya ka kumba kala siu ya kiwei pat tu siu arsya ya ka na ka benta ki kam jongka tu khle arsya ka jingdi na ka benta jongka ha ka khuri bat kala khle tu pen saja bat tu pen yam kthang ya ka thik kata katba kala le kret bat kala le noti na ba kalong hala ka do nut kumba kasim sha ka shongkhet ki riu kan thei ngamlong bat ka jing yam kthang bat ngan yo I namar kata ka khlam jong ka kenwan haka shisni ka jing yap bat ka jing yam kthang bat kinem sneu on sa thang du yaka da ka ding namar ubadan bor ulong utrai ublei ubalarai ban penrem yaka kisim jong ka perthei kilayale nuti bat kilay ha ki kam auria kinsaya sam bat kinsay linyar halor jongka onda kilayo I katadem jongka ding haba kilay ing kinsayeng paji bat kitieng ya ki jing kordet jongka bakin ong kordet kunong ba bakraw ka Babylon bat kunong ba badan bor namar haka shikenta larai ban penrem yapha kalawan kinong khayi jong ka perthei kin yam bat kin ya benyaw ya ka namar amdan bat hit shu ya ki mar jongki ya ki mar ki ksiar bat ki rupa bat ki mau kodor bat ki paila ya ki lainen bani bat ki jain ko basaw jungum ya ki jain rusam bat ya ki banat basaw tam ya ki ding ubi ya baro kitiar beniat hati bat ya baro kitiar ding brem dor ya karenong bat ya unar bat ya ki mau marble ya ki sia-sia ki musla ki ubi ya ki dhop bat ya ki jingsle ubi ka jing ubi ya ka wan bat ya ka umpanyang olip ya umoida bani bat ya ko na ki jenri bat ya ki langbrot ya ki kulai bat ya ki kali kulai bat ya ki marau ki balong ki mensim briu usso uba pha angnut ula phetno na pha baro ka jingle pahu bat ka jing pranai kalaja na pha bat ki briu kin shem shu yaki kinong khayi jong kini ki mar kilayo spa ni na kin sayeng paji na bating ya ki jing kordet jongka ki ya lambat ki ya benyaw jam ki ong kordet kunong ba bakraw kabariam da kilainen bani da ki jan saw jungum bat ka banat basaw han kabadeng da kaksiar sudah da ki maulenai bat ki paila namar haki shikanta kani kaspa ba kala sya penjot thiau baro kirang ba lieng bat kiriu syang duriau ki maji bat baro kitu ki ba don hak jing khayi jongki kilong haduriau kila yeng paji bat kialinyar da ka bayo I yaka tedem jong ka ding hak ka ba ing kila ong la judan kanong ba ka bakat kani kanong ba bakraw kila ber pum halor ki khli jongki bat kila ya pra da ka baya bam bat ut benyaw ki ong kordet
kunong ba abakrau haka babaro ki badan lieng kad haduriau kiru spa daka spa ka haja jongka nabar haka shikenta lasha penjat hiau tu le kemen halor jongka kubneng pi kiru khut ki apostol bat kinong yato lupa naba uble ularai ban penksan ya pi persya yaka uwe angel ulap ubaklan ula shim ya uwe umau ubakum umau teliat ba bat ula lenshop ya u shapo kaduria bat laong ya ka Babylon kanong ba bakrau on salen shop jubor kumni bat an shem shu yaka sur kun ut jong kinong tem duitara bat ya kinong ruai jong kinong put bisli bat kinong put turoi an ya sngow shu ya phapha ya mistri jong kanu ke jing tre an shem shu hapha ya ki jing sawa jong ki mau tiliat an ya sngow shu ya phapha an dan jing shai na ka sharak ba me ka bantin shan biang hapha ya ka sur jong kinong let kurim bat kinong let kurim an ya sngow shu hapha namar ba kinong khayi jong pha kilong ki bakrau batri jong ka perthai bat baro ki jat benriu satlak ka perthai la sha ya lam bakla da ka jing penbe jadu jong pha halaka shem ya ka snam jong ki nong ya thu lupa bat ki rukhut bat ki tu baro ki basha penyap ha ka perthai ka gospel try tungin ngap barabor baka ketien ke jong ublei kalong shisha ka balapen urlong ya ka ka ba ublei ulatho ha ka gospel tungir ungin tieng buram ya ublei utrai kanrat ya ka ka bangi kren ka bangi yo bat ka bangi yo snow tu ai bangin pen hangi iwe pa iwe da ka jing kren ka babha da ka jing pet ka babha bat da ka jing snap ya ki kubor ke babha bangin snap ya ki jing le jong bamman ban pen shoy hangi ban pen jot la ka yeng ka sem jong ki we ban pen yap ya ki we pat ki jat ben rew ban ya siat ban ya thang ban ya tu ban ya tei da ki kam kiba uble sultanat ban le ikta ki ke baro habangi ya hakalenti hakajing emakanik perthai ton dangin dapat ngor bahaya la kamen sim na haladi kadba uble udang kadba uble udang sngap ya kijing duai kijongi tungin pensa priang lem iwe ya iwe pat bagi de bandon kata kijing tieng buram ha uble bangin ambu kanu kijing yasun hap deng kijat benriu namara ilong tang ka yeng basa ha kan yak slap perthai bangin ya dawa dakas nam bangin ya dawa dakata kajing yak kput iwe bangin ya snam hakan ya kasla perthai ai bangin ya dawa yakata dakajing para brew ai bangin ya dawa dakajing ya tri hok iwe ba kanyu bakata ka perthai ba kajing wan yu kejat kejong ublei ba unthe ta ka jingkar khu ka jongi iwe pat tu ai ba ka jing ka jongi kan tip parabor ba ka jing ka jongi ka de hakti ka jong ublei om ha ka kti jong ki tersim jong bamman de kata ka ba ngikwa ba ngindawan hayeng hasam inda tip ban puli ya ketien ke jong blei kadon borobor ne haka mensem ke jongi bangi khot ya mensem ba khut ban unshong unne unsa haka donut ke jongi bangin la pan sinshar ya ta ka mensem hakikam babha bangila banya syarai iwe pa iwe kumba ujisu ulong unong syarai babha
Bat ulawan long beriu na ke benta jungi ban maap iki pop. Bat ulawan long beriu ban un yalam yangi yaki beriu ke balaja baki long ki jong u. Tungin dua yak berobor yak kata sya uble utrai kenrat ban kan omwan konu kajing im ha kajing im ban syakri do baman ha kajing kesem jungi. Ipan yakani baro ha kakdeng jong Jesus Christ junom la junom amen.